Kembali pi baro ngai kinuju singkli na pentip sepi ba ke Ribhoi Table Tennis Association kan Pynlong ya ka trial come selection program nak benta ki players bat ki khna jong kane ke district how ne ubrai August 2000 bat kani kan long ru kom si benta ban ai chi hikai ban kre ye ki khna na ka benta ka national games 2000 kumta ka association ka country ya baro ki players bat ki khna ki badon sap nadu karta khat arsenal hadu karta like hosnam bakin one sha kane ka selection program bat kinu ki khna ki bakwa ban ai karteng pila ban phone hai kini ki number ki bal ai harum but ya ka last date ben submit ya ki karteng chong pi kandai tarik August 2000 kembali support